Iro itrai, sesin pat ngai keble pi ro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu te ha ni ke video ngakwa pani tu kanai pi chapang ke we ke jingi tu kana jong uwe ubriu uba hok uba kuj ha ka bayade bat ka tre ka kta te uta ubriu ude unong tong dok kha uba shet le tong dok kha da ka leng gum tu ushet le tong dok kha da ka leng gum tu ti uba smart ru katahi uba tre hok ru katahi uba minot katahi ti hagawe kesngi ula perkhat bani kadi kaleng jonga kala rim kumne kala I jot kumne kala I peithliu kumne te yo bakan ngam penban te kabhai nga bangan sinaling no da ka were ti nga hap le wat ding shaklau kading ka balong ban sinaling ti hakata siu khalem le tong dok kha ken ula le no shaklau ban de wat ding ti hakata ka jing wat ding ka jong u khlem yo ka ni ta ka ding ka badai ban shna ya kata ka leng ti lamit kan hakata ka sngi lamit hakata ka jing ya lenti kum tu shedon am to teng teng la ya nga em hisin kala jateng te ya nga bad ita iban chukan mau no ibala klat nge le khetit kan le khetit tingi jalan ti kan bales ngobang te la yo shio te o so bang la le chile ha de nga la yam sta klau ngami tholan ti shu re te hadin pat da ka jing ya lam lan ti uble ni poi la ka poi biang hi kan cha shino sha thau tam balong la slem pate te uni ubri ro kom ta kan ha ka jing wat ya uta udeng lap te ulalap kamit kan da lap kamit te wong hang ni te ngala mit sabam sakim ra klau shibit yang ngate ngan sa jinjar te ula ya lenti te kum nuru ula lit poi ha ka be ka yang ari hata ka yang ha ka ta ka klau don yang han ha ari don yang hang ni yo shudon manu shu ngan let panjing rap bangan chong ying basa man ta shimet te la let yong don briew mo hang ni te ong hoi don te ong ali rung te la let rung ken te ong tem kran khan nara kata temen kam kran kam khanara ka shukran tang hattahi baka pediang sengau hai u ban rung sta shapo te ka shu ai kata ka pam ka ek ken shu ai ta ka pam ka ek ban pam ma u sibedal de ka portia ru la let thia te kim yak khana hiragi adon ba arngut shilok te uta ulo utia hajrong kata ka lok thia khandau te uru la thia hapo khandau te uni orang perkhat ka do do uda oni ban le kin kini bro su nga ba kum ne kim kran kim khana kim ai ru em te no thia ra ta kamit su nga pe char su pe to ba ye te bro shibet em laki uni ulo kan su ki su lit pli te isendong su shim ye ita itupia shimi te itupia em dan ita itupia ta te marsen tap ita itupia em shu ong bet gili pom chu shi sen ong ta em shu jabe celang nata te adi uni ora pa sakata kalok ro ka shuki bet nata pa batia kale pli ita isendok shu shimi te itupia yong shu ong bet gili pom chu shu jabe jak nata ani la pe undan shara manu rudan marweh ta yang uni ula tiong ni ka ekene ga baca te ula perkhan ngan le kumno tema kita ki brio marsen ayu kumta marsen le kumta am la poisha ying sim la poisha po ying sim kan la poisha ying sim la le to ikik siar kik sa ki ta la to kik siar kik sa ki nata na po ying sim ba kila be banja kan ba marsen tap da kata tu pia yong em kamu la be banja uni ruang shu ngarong ande tap lang ko tap gitu te marsen tap da kata tu pia shu ambai gili pom chu uni ru poi lang sta ying sim la poi sta ying sim te uyo I hang ta ni ka bam te phi ta ha mi ying sim to mo sakalap ka thangan bam ka ta ka bam ta la bam la thai te o thia kai no shi phang te thia kai na thia te ma step da kan det te wan u sim kai la wan u sim te pleng de uni nong to man ta ni la lap na ma perjuan to ben ne po ying sim man la ka por ja be ki tiar ke te man ta la yo ban kem ya uni u nong to te ki la rai ban phasi ken yu la rai ken ban phasi yu te lai pen long darbar ken te la te yu ha uta uding pat uding uta uding hi uba li wan mo sha klau ken man shna leng la
kalau long he kum to kan ki pente kum to te hau tau ding kum to kan ban penjang kum to te ki late kan te late ki ban phasi no ya u na ma pa u la chwan to be na na po ying sim te u la ong hi em kan rat nga khlem to re tang ba manu kan ban nge ya u dalam pensisya kan no kan dan bangen te wala kataru ushi duai halaman sim usong blenga klem don mo kata ka do no bangan to nga te ngade te ngade ubrio ubatre hok ya ka kam ka jam te henrai kini ki brio pat kila thmu ban penyap ya nga te to ya rap ma me nga te ha ta por us ulo ong ya u ong la pha ong ken ong ya u ke ke jingkwa ka ba khadu ka jong u bangin la ban penhun ya u te ong ka jingkwa ka ba khadu ka jong nga te ong ya nga bangan tap ke te tupia ka ba yong ken tikila ai ken marsen ai te ong gili pom chu jas nanata ra lang bat deng bat na dong shadong upoi be chata jaka shaba u sha china leng kum to chata spo jaka ba u sha khwai do khash ta spo ba u thmu ban snai ka ta ka leng te kini ki bru kila yelung ngo hingan klam yo shu ken ban phasi yo u te ka jing hi kai hang ne ka long ba ladangi im hi ka ji im ka ba hok lada don mano ki ba thmu ban penyap yangi ban penstam yangi haru ble udon ke ha kaliang ka jongi uban bat e ka mansim ka jongi namari ka mansim ka jongi ne om shem la bat ha ka ti jong no ru hanre la bat ha ka ti ka jong uble hanre lada ja ka ka basniu yaki briew to lada ka de jing ya martel te kiyo hi ka bainong hanre ki don ki ba ki bom dei ki bariu ble ki ba shusha penyap kum to katu kum de ke jing martel bat plus nang taru ki haban le chudu jok na mar da ki tu ki bariu ki sha penyap kim de ki bla tip yu ble kim de ki bla kala mot ki haban le chudu jok te henre ki bariu ki ba hok ki bariu ki ba i yu ble ki bariu ki ba shakri hok am kamot om don manu ru balawan ban kta e ka mensim ke jong ki na mari ka mensim jongi la bat u ble na mar kata kini ki le thu penyap henre hatu ki la ban chime ka mensim ju ni bariu te klam la reken kadau kolong ba udu ba hong uba tre hok bat habo kerpat yu ble ha kata ka jaka ka ba la bo yu uban phasi te hanre uble ru ula yo sngo ke nye ke jing duai ke jong u te hang ni kapen i ba uble jong yu uble jong ki kamba ha ka ba i don lan tishu ka kim khat ka ba i bala kut snan ka sngi i kumba upnai ka sngi la dum don lan tishu don lat shu hanre hang ta ka lan ti ka ple bat uni ula yo senan da kata hi ka ding machnai ta ka leng na ula lejwat e ka ding machnai le klem yo re te hre ka ta ding hi ka bala te yu da kata hi ula yo ban snai ka ta leng han re u klem pendat ka bakla pa de ka ta tupia yong te han re ula trebe kum ba ju tre hi kum ba uzule chwai do kha kam ta te ule be kum ba jule hi u klem im da ka ba u tap e ka ta tupia ban le to ban le them han re tang ba un chu tip ba ki tu ki le che e te ule ya ka ta te namar kata ka aji hi kai ru yangi bangi na penbuat te ke bagi beri kile namar teng ngi khlem thmu ka basniu han rengi kum ngop lang namar bangi kwa penbuat te ke bagi wei kile la da ngim tip ba ke ba tu ka ba kile kalong ka bade ne ko de ka ba ngi bangi nam le hi re ngin hun ba ha ka ba uble ula bo yangi te han re uble jungi tu long uble ba shisha ba rap ba ha bangi kerpat yu la da ka do no jungi ke be te to uble nyo ban kur khui philang ba ro ya ro itrai